98% hakini ki companies ki factories kebadan hapok kejala jungi kim daerah gibri jungi baterai itu. Kita lada Chief Minister omba kam dom don kata ke jingkta ya kalan transfer ang kasohangi pa ken hatu min trust ni yo government. Inu isu kita ki trading license ya ki non businessman ki batamai hatu kata kamlong ke ka belong persakno ya ke 6 schedule lain. Ladang im kedit bandreu sa ki mentak hindet teligi snam. Kan sa poi ka por le sing im la shu ban khali bat ka wei ka jing sisa ju kar mai kan ni ka jai ban reu ko bla du ya ka khai ka petang la jong ka di ka jai ban ban yap no what the late council ki don ki breu ko mo nga mane ki wa pun ban ban ofisa ka juti ngiyo na we ka kai ong yang ayo lut ne ka jan mitar film yo na we te umarwari te fi ong sa kom no ubat da mingi te ka tu ka sector Miyong kasing la bantray itu kam ngila bantray. Kile yu kita ki non tribals ki bala don but le kita ki treat ki jong ki lagi post nem inle kuno ya ki pat. Ni ya gitu minum mak man penduk. Lagi omba hak por barini yang license. Kata kamu pide pun bukan don kan. Ika state Meghalaya. Ni ong ba kani state Meghalaya kadai state jongi ukasi buat garu. Hatu kadai sya ngang ong ba kam daerah state jongi limta. Nomor balai haduk mentang imla bon kontroli kini kejela jungi. Hatu kata ka executive committee ke batamai menta. Kala ne man ra ya ka jing kala ka license ka bangi ai na pod council lembaga 1954 kamdei ka hereditary license ma bala ayu khpa ayer sungkut kamdei kinu kita kar gi bala khai hang ne la san posnem dei ban ai be kan tok ta ka district council ka government of Meghalaya ka depan find ways and means ban ai ya kilat kelenti ban trai kena semla jungi. Pendapat number of trade license baka KSEDC ka issue. Ta sofsulong praima. Ngidon kam bakin penkelam ngidon kata jingkelmen bakin dei hi ban la. Padla dei semanu habakut ka dei nam ta jai ban deu. Ka Executive Committee ka Bathamai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council balalam khmat da ka seng Voice of the People Party kalarai ban ai license khai shu na ka binta ki kam khai pateng ki ba ki pat khasi ki la ban le kani ka jingle ka dei ka jing persyang ban kintiu ya kilat kamai ka ji na ka binta ki try try muluk lajar kat taru kidon ki papin I nya ba kani kala ban kta ya kinong khai bar jala ki baju khai pateng hakani ka than da ki post nementa hatu kani karai jongka executive committee kadai ka jingpin khen ya ki katu kat ni ki hok ba la pruit dak hakariti sensyari hatu kani ka pin idak ba ki bar jala ka jala Meghalaya kimla shu banya don benta haka khai ka pateng tungin yawa jingtip menta Syabginya Chkhmat syuat ngapakan penitu ya pi ya kinong sim benta ha kani ke episode ningkong ningsap ni Priang Subha ya iba warai wan sotun iba dei president ka HYDC lani ka Hinyo Trap Youth Development Council idon bat ngiru ya iba Thomas Pasa iba dei working president jong ka khnam lani ka khun Hinyo Trap National Awakening Movement idon bat ngiru ya iba Manuel Badwar iba day secretary jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee lani ke MPCC. Priang Subha pi kinong pe jongi baro sya ke episode ke bathamai jong ke street talk. Tinga kwa sedang ya kani ke episode ke bakli ya iba pasa sywan ningkong by in ai jing pensyai khindiat na ke benta ke jing bentoy jong kinong pe ki jongi halor ki khindiat kita ki provision lani ki kendon ki badon ha ka trading by non-tribals regulation kat kendai spa san posau. Tak kubesibun ya piba eran dekat durasian ke timur kami kerpang iba war iba manual bayan lang report. Te kanika subjek hi lakatu kat ni teliki senam. Sipau kat arko senam. Kadang kami di subjek kalau ada subjek joki seng bahalang joki sinau joki pun parti dengan pos kapor. But ngimlak banlen maka Trading by Non-Tribal Regulation 1954 kadon ya ka backup juga law. Ketika ai
Mendai masih wanra dengan dia kumtan. Kalau kajin penscam lu jangan masih schedule gua penscam pada dah konsisten juga India pada. Te nadu kat price pas sang pusat wanra ya kan dia bagi don ki an ki balong specific ba. Kedepan ya para 3A kalau subset A adu F ki subsection. Ki ba la batai. Kita ki conditions. Ki ba hapat page wa ban trade license. Kita ki para 10 kai bor ke isi ru kaya ka isi juga di council ba lada ka sodon kam ban limit no ya ki number of trade license pada hendeng ini ngapor ngimla ban len ba lakkan ni tlik sistem layan kidan ki bam pentrekam hok pada ki provision jongka trading minor trouble regulation 1954 nadu pengusaha hadu mentah takadau hari babun bagi klimat nga Ukraine kini kentin ba hakajin sisa lawan ra ya kene ka regulation 1954 ban kadis council kan protect ya ka khai ka pateng jauh tribal Henry lakata teligi posnya ngilayu i ba ka council ka pedon kami yang ka regulation ban generate revenue banyak pisah ter de ini let's say ipin bakalabat kumaga ang mana ki conditions ki long specific bah apa regulation kumno pin renew nata pada kumno pin apply ki fresh license ru but ngatrai di regulation di batang prakan dai page ki ba umde balong complicate ado kata-kata ban page jadi kumagi ong pada kadan ka regulation kadan ada hado mentang empat yoi pada kita ki strong isi ki ban pentrekam pada ka inlated spirit pada let's say nak kata kada opin yoi bagi dan kisah mahalang ya update check trade license ngim satu abakar adon ka council ka an balik isu don kami kisah mahalang bagi habban like check ya kini trading license nakapor si kapor ngi iya gila patai kubor de kane ka pen pau hi ba hangno kadan kajing bamla bat pentrekam hok ya kane ka regulation ke to ti iba manual pat PUE kumno habaya dai bat kane karai jong ka KHEDC banum ai ya kita ki trading license ki bat thammai kam ta ya kita ki kam khai pateng ki ba ki khasihi ki la ban le pej bang arukum pej hi nakaliang simat jong amo na ya kren es pang parti ne ke no nakaliang simat jong a ngidi masuthu haba ni issue ya ka trade license kan khat ba ka trade license trading is just one aspect of business kadon ka production kadon ka manufacturing kidon ki services ki ba pher ki ba phimla ban ki trade trading means ba phit patek means pishim ka tian na ko ki chaka phira ko chaka te ban ban ai trading license kumachu ong no as a connotation kuma kerteng mo hakajuk menta kuma su ong no iba ba ya kren menen 1954 ngila don kam pen pher ka mo te ya ka isi ba ka shim ya kata ka rai pan khang lenti kadai tang ba ban ong pat hakanu ko kom ba kanum kata ya ka an ken mdei ban su shim le don bor haba le se kan kata pa ka anju kanwan la ka jing du yang ngi ki trai muluk mo ki khasi hendai ban pej pan bangi don kam ne em ban pen pher no kata rukom I trade license ngi don kam pi ngi de ban su thu ba ka economy ban su ong no kum ka India ro ban chu mandai ki khot ki ngi khot ka Indian economy as a closed economy kidang open up tang 1990 meaning kidang sha yu pharang bon wan ha India to kum ju kan ngi rung idang su thu ngi ha po Meghalaya pangi kwa ba kan ne ka closed economy de kan ne ka open economy haba kadai ka close economy abangi ai permission ni ki brio bikin le nai ong ka license ki don kam ki permit hanai habangi ai ki permit pat yidi ban pet ken ki industry ayu bangi kwa ban ai permit pisu thu em now ka industry ka daki lai project kidan kadon nam ta ka mau gading kadon nam ta ka agriculture kadon nam ta ka manufacturing kadon nam ta ka service kadon kajing ya dia thien kadon ki bapher ki service kila ban ki restaurants kila ban ki ek te menta ka ka sector ka bangi kwa ban pelat ban long open bat ka ngi kwa ban long close first and foremost nga thai nga kum kita kinong sinaan hapo Meghalaya ngi di masuthu syaken menta ka agriculture ka contribute kan no 71% of the total GDP jongi
mata ka agriculture pin chu ong ban wan ai wan ubri wan bar ban yuro jingi ngem de ban le piso so am kadang dai ka rural based economy ya ka to ke ecosystem bangin ya tunjuk bor bat ubanabar ubala bon pa kaspa ka pho ubala ban the kaspa ka pho ni da pasuk kam dai ka pasuk yo yano ru banang sedang ke business tingi hamigalia man chu ong no what ki businessman jongi ru kim pat dai kita ki fourth generation fifth generation ki dang dai ki second generation 1972 ka play kata ka state hot ngi yo ka jong la jong pinapet bhai ka state how to ka poru ki ele ban promote ki businessman jong la jong ki industrialist jong la jong pinapet ndai bang amut bang nyo ka tangi no yo ru ni ngan chu ai example jong pi kayeng ki ba shro kayeng ki ba mo kayeng jong ki rap sang kita berokhat kiyo kijing mentoy ha kita ki podang sedang ya ka state kiyo kita ki chaki mill kiyo kita ki poultry kiyo ki ke ba ka state ka don kam ha tu ka por nama ba ki sam so tu to shlong no ho dai spa nyu pu ar ngesan biang chapi ba thiniat ba so tun dang shen ru pilali kendu ya UCM jong ka KHEDC utma ba shamor lang renja ba pilaj ban appeal ba kadon kam ban wanra ya kata ka 70% reservation ini kata ka bahak na benta ki pat ke jela haba ki tre ya ki kam khamtam ha ki factory leni ki business jong kita ki bamdai ki bar jela beli fisgo ba kadon kam ban wanra ya kum kata ke jing penben pi ngas ngi hab ba yong i ba manual mena ba pi ha ne ke jela jongi kum bangi om mena mo i kelan chipang ke India. Before 1991, ketika close of economy, and then we liberate the economy. Hakas nem kat kendai spa kendai puai terterm tu. Tinggi yo state house nem kat kendai spa nyu puar. Nadu us nem kat kendai spa nyu puar ter ngipej hoj kari jungi ka state jungi mta long kelak don in a state mta ba ngin long ya ka kum kata ke industrialized state. Pi ladang ngipej mta pi ga government of Meghalaya kelak bu ya ki economic zone. Bernihat ladon tia hapo umiam ladon tiki ladon du ijaka kiba ki as an individual chapo jandi health ki lachnai ki industries ki bahe dai bi kum ki nong lam seng balang kiba pej perman nam ta ka bah kamian jong ki nong belas ni kamtam jong ki kena samla ni ishai kadar ba kini ki industries ki badan kamtam ki large scale industries ki badan hapo ke jela jungi kim wan ra jung motoy ka state jungi tak ndia du em ki wan ra te ngachu thok khnai pi last time mai kundu chief minister jong Meghalaya sa Konrad sangma nila I discuss hak be dai but ka jingmentoy ka ba ka jap mri jungi lane ka state jungi ka yo na cement companies te ka jawab mang yo no chief minister ko long bang yo ya ka tax GST yo apart from that yo ya ka royalty ngi hang ni ngi klap pada ba pi ka GST ka dai ka consumption based tax kaba if you consume you pay the tax, so if you don't consume you're not paying the tax. Mun ngi claim siu ay ka tax ka market jung ni cement company ka only 5% for state Meghalaya temun ngi only 5% ka tax GST the rest 95% ka lay achto ka raw material ka bawan nang ti katkum ka bangi IMI mangi although ngim don yo ka proof dai 95% ka royalty kam wan only 5%. Teka ay ka jung muntoy bangin wara ay ginigi industry hang ni kapan bangin ong ba o ngin grow ya kataka GDP jong ka state jongi. Teka jingkali menta ka long ba it's okay pikwa ban industrialize ka state jongi pi wara ay investment na sabar foreign direct investment dani investment po mainland India po state jongi umlelay ngim don ngi objection or as long as ba yo ya ka tax yo benefit ig bri jongi ndai ka ba kam kong san ka long ba ki bri jongi hang tu ka kam ka jam kim yo hi 98% hakini ki companies ki factories ki badon hapo ka jela jungi kim dai ragi bri jungi batre hantu kim trai hantu na kata kata nging la ekren hapor bangadon haji wi seng balang na du arjar arfo ni ong yo government of Meghalaya ba pide ban reserve nyo pho na ki spa ya ki bri jungi ba kin yo kam hantu ti kani ka jingkran jungi nadu usnam arhajar arpau ter hadu usnam arhajar arpsau dan ngin sai iba ka sorkar Meghalaya ka penmi ya ka MIIP 2024 ka bapen iba
at least 90% yang itu gikam labor gibaret beria on jio giberi ujungi. Up to 60% manager post hari ni ki industries on jio giberi ujungi. Tambah kawai kijing pada kalong ba, pi kadon ka an. Tambah katu ka an kadon in paper. Menuban penteri kami kata. Iba pasak menai ong ba, lagi sang balang gihap manlej. Ma ban check igi trading license kini kita. Ma bor sang balang it's like a vaccine. Pi ba pi yo tia sang balang ulai itu wai vaccine fitak kendit menrio. Kita ada sang balang kendit menrio. Usang balang melak bencinaan. Hendak upet ya ke an besna ke government dari itu ke an ke yo tia. Nak kata kadang nilai kundu yo CM aku tu sengi ong ba M. Pi daiban reserve. Tapi ong ba pim nom asu trading license ngi soi habu ong bom nom asu trading license. Ibu sagawai suggestion yakni ki si jong BPP kepada orang tepok HDC ni omba ladapi omba renew ya trading license nang ni sekemat bu kawai ke condition ba 70 out of 100 ya ki kam ki jam dewan ai ki beri jungi kenang bakin jo jung toy Tiskoi ke jingkli kwa kli fihi ya kata kami papat ya kami Meghalaya Investment Promotion Authority hatu phi long persya ya kata hi kanu ka an besna ka government ka don arbenta kawai ke positif, kawai kan negatif. Pihak bedai me pangi kuat mengkeren cai tang kawai kalong ba kam dai banjai light ya kelan transfer ak. Kata ukon sang ma Chief Minister jeng Meghalaya udat ong hepo assembly ba kam num long kumta kuma kalau julong mensywahi kinya be kita hi ki rules kita ke procedures ti ngami i bakan don kata ka jing ma ba kat Chief Minister labu ya kat kata ka statement hapo assembly. Hi kawai ka yu ka ba ngidang si ka ba mi pok kot kubar man hagane. Government of Meghalaya lembaga urban department. Ko omba ndai bu no marten po no hali. Kimi beri no hali di omba ngim sani ayo government. Ngim la ban sani ayo government. Timentar la da Chief Minister omba kam nom don kata ke jingta ya kalan transfer ang ka hangi po iba ken. Hatu ngin trust ni ngim nom trust ni yo government. Kata ke. Kanon ke si iba pasa kani kamat mi akrem nata kamut katkum ka 6 schedule hi ki non tribals ki don kam hi kita ki trading license shop bikin trading ni hapo ka jela ka jongi hadin kini karai pada kamut banginu aisu kita ki trading license ya ki non businessman ki bathamai hatu kata kam long ke ka belong persano ya ka 6 schedule hai lada ka isi ka kanu isi do lada sin ngarai banum ai show i trade license ki bathamai ki dan kita ki bentade ka para 3 sub para A subsection A to F te based on that we have to deny pimla ban create the LMN category ki section A haru F ki section conditions for granting a license kadang fokus section 3 subsection A the base halor kini ki new to ki condition ki bala don lupa ka regulation based on that ki ha project but kilong ki ba klan ngong ki section kimde ki ba tolak dulu ki ba biang ba tang si ba kumbangan keren ipi ka wi benta ba don ba pej bai kini kumba dan ka wi ka por ba ki kali yang akan je kli ki ngana hato pimsnyo ba ki benet jong ka trading by non tribal 954 ki kimpat net bah kili kata ci ngajuba mengakum dengan ba hakajing pe jonga ki benet jonga 1954 ki net bah hari ka pala jong itu ki babat ka regulation ka he palan kadang ali saya sang pertai ki badon hapo ka HEDC ka badem ki klem le klem dari kam ki pinon kam ka kum kata ka cakapin mi khajna no kadai kadang batai pi kawan ka amendment ni ka rule arja khandai nganong pingang re way ba lada ki wan ki regulation ki ai ngak mi din ti ba on rada buan gani ka amendment arja khandai ngan la yo el kopi ngaso phala ba kita kelai ka rule ki penkala ba ka license ga ba jar sim no arajar ka arajar sim no sawajar ki double up no tang ya ka rate jong ka trade license ka mun ngi ko pisah kan ngi ko pisah bet di kata ka mindset bagi bala don hadis council boro si kata bagi mut kan ka kandai sa sa ko deka ngi dio pisah na kan ka ai in penun kami kan ka regulation ban dio pisah nah ta kadau kim terikan ban ulong piral ka don sisa ka mon ka bajuan mlak ban len ngim mlak ban len ke ngatarai ke baboning la syak ni ka kai pateng jongi wala dang idon ni ka regulation la syak ni lon henry ladang im kendit ban driu sa kimentak hindet teligi snem kan sa poi ka por le sing im la shu ban khli bat ka wei ka jing sisa ju kar bai kan ni
kajai mendeu ko beladu ya kai ka petang lajong kadi kajai mendeu banyak no ka ala sai kedar in sekali lagi pet wer hala jong kari tek gidon kamban sim kya ba ke isi ha balak apen mi eta karai ngi kwaru ba kinom dei tang da kasintor dei ban penduk baik license ka regulation ngau kumno kanu ka kam ka bala menteri ukasi mendei ban ai license syu tengin da perkata mangil babon ka kam ukasi bala menteri te benta ka bar ka renewal ru pi ka ba menta ka bangil alap hi dalar dia ki babon kin saki bon le kim julai renew syu ya ka license te ka ngan bangayit wei barjala bang itu ka jing keren ka jong ubat nga hakikat tu ka netlis nam habang kali mangayu nomor badi be itu komedon license ne wong ngamdan te wong mesa sya fine ne bedi ben license ngudi uang batman nga di businessman ngapai profit and loss wong pe lada mentah ngalit sa district council nga apply license haka sistem ngalut silak tam so mentah ngamdan license tol don sing balang ki wan check lada kumno ngala ban invest no tang 5,000 per checking lada wan check fusi na sistem badang lut tam 10,000 tengah yo nong daga bomdon di license wan the late district council ki don ki breu kumbo ngamane ki puak pempan pan bisa data kadau kiwan kini kijing hiran kijing tulat kumni kain bat ka bentahi kum bagi paiba ki linti menta wa lesi mentakan per mentakan per ba menta te mangiru kum ki polbupati ni kimi entai kata ni kimi ya kata kain bakan urlong pada ba badwar kidon kat tu kan ni bas nguru ba kani ka rai jong ka KHEDC ka penkenyi kat tu kan ni kita ki hok ki badon hapo ka article khat nreu bat arphuai jong ka Indian Constitution kum ka right to livelihood right to live and all over that kai ki sno fi lor kata takin ba the thing is see trading by non tribals kat kum ki section ki belas nah in 1954 ki don hi jing te lakam mo ne ban ong man chu khang lenti lut ya baro khairu ngam tharai hi ngin la namar ba ngin sa sha challenge hi ha ka kot daga ya ka isi da ka babaklaru ken sa dan hi ki ban challenge ka kot kan sa shuwan ka jing klumar kan sa shuwan ka tra jing let's say jing kandan dien te ki di ban kham bnya hi khap ya pet kham bnya hi ndai ban te la kam gi don kam ngam ong bang don kam gi don kam e kum bang ong men ne ka syong pat ken ka sector you bangi kwa ban te la kam ba ka sector you bangi kwa ban penha chakmat manta man shu ong mo I'll just give an example balai bangi hadu menta hapo sor shilong nilong dependent bet tang bandai chapo police bazar balai lada fipan ka police bazar ka don you ba shawai ki yo ngim la man dan te ni don lut pi kwa thit kot ni don pi kwa thit dawai du ni don pi la hen rai ki don pat kita kinong khai ki traders mo hapo police bazar ki batte la kam tang na gawai ka sector katari ka sector di jan ngamong pa di jan kum ka pantulun ne ka Reliance ne ka Alan Soli ne ka ngamong kidi jan mitar pe kinong di jan mitar phinumyo chano ru la na tam police bazar hane ngiu khasi pat philet na ru nong kondong ne nong sor ru ubadan kam perda ubadan kam jan kersha ubadan kam jan sam te baro khat hi dan kam ban le chethe te sisian bala le chethe kala long kum tu ka alom ka nayong ek raibi alom ko tu kijing kwa te bahab le bi chethe te man badi por Christmas ne phidi por New Year ne phidi por yuru u khasi baro khat khat bi mare este man tin kite la kam ngi tang nei we sector mde bi kite la kam ne ki we ka juti ngi yo na we ka kai ong yang ayo lut ne ka jan mitar phinam yo na we te umarwari te fi ong sagom nom noru ubat dah mingi te ketu ka sector miong khasi ngim la bantre tu ka kam ni la bantre handai hadu mentah ka te yangi namar ba utu se u nong khai ula don kiti shadu shaki mills kita ki basnai ki jan shadu shak Gujarat shadu shak po Maharashtra shadu shak ki basnai tu ki jan te la dau khasi jungi kwa ka jan kersha ka bos long kum ni ula shufon siti pe ka design kum kan ni tamu khli pralan upur jiti pe tamu khli pralan wa mot gi dia pro India dia tang hapu mai khali ha
Nanti ke demand long so high ulak ban sna be kat bangi kwa mangi so tu te uklam ai da ka bor ke ute la kamingi kasi bangin hab lej bet ban thiet no te namam don ju te wei ma jon bala ban de don kasi te ka long ta ken te ngi khap pet ken ke ka ta ka treat license ngin ai ya ka no ken te ke lada piong bu khasi ulak ban tre don kam shu ban ai ki ngasu tu kata nei hak pinto de ke bu khasi ulak ban tre khasi ulak ai man de jan nei upli ulak poin em ka ulak kot bor ne em bonong ban iwat ki jan ba pher kom ba pendiang mo hise ngila kot bor ne em adu ata te mentala dang yong ka hardware store khasi ulak ken men bu hardware store de bong mom la nei pinle yu pat itu ki bre ki bala don hang ne de ki spas nem kita har ki ba hang ne po mi shalong jungi ki bala khayi mentala de ki spas nem Dengan bu kata kejengkli bahasa tun. Kinle you kita ki non tribals ki bala don but le kita ki treat ki jongki lagi po nem in le kumno ya ki pat. Pi katu ga trading by non tribal kat kandai spak san sauru kam ong ba. In penduk nak license. Ya kitu la don lagi spak nem. Ni ya kitu ngim nom lak man penduk. Lagi ong ba hak por ba renew ya license. Kata kamu pide pan bu kondon kan. Ba ya ki brio jungi pide pan akam nyopau lan ni proportion kan. Hak tu kedukan ke ba pibo. Excuse me. Ndai ka ba ni lengok mata ka long ba kumba iong kumba pikiran mana ki hardware yu bar khot ba. Ni ibon ban ba kadang mi gawai sengi i kumba nang bunang pun ka hardware. Pinapit lagi ya record kani kom ai trading license nadu arjar khatsan bangi wat dintip ni dak RTI. Nadu arjar khatsan nadu arjar khat pra imat on average ka poi ka arspa san phu tu ni ka system. Exactly. Ka trading license 2018 up to 2000 R4R average kadai nru photli haka system nadu arajar arpulai hadu arajar arpsan again kala increase yang syaka almost arspa sau photli ai ka average ka kom ai trading license tilda ka long kum ni kum ba ka long mentakan ka tu kom ai trading license kibri jungi lada ki ong ban sedang ya small business jungi haikin sedang haikin sedang menengi kredit pada tu close economy. Hak imla balong close economy mo. Rai ka trading by non tribal 1954 kala de lupa ka an ka we ka beniat ka bakhlaim ha ko ong iba pasa ka bakhlaim ha na menta ban tek lakam bat ban yada yangi bangin long kita kinong khayi ki bakhlaim bor ba ni apo jela jungi. Dai haduk menta 4 don hiru ki weru kinong yalam sign bertai ki basencar nanti pot district council ki ban sim syai kini ki issue seriously nga kat kejing sutu junga mata ngong ba la iting syai mat la jan la dai kita ka por boong usus tamba imat mata la dai ka por bangin litung dong haying tho ding haying junura nomor ba kani ka trading license iklim pendon kam ka iklim pendon kam la da dai sisya bangi pendon kam ya kini ka trading by non tribal 1954 ngatrai fi gini barjalakin kutang ti po nong tmai kim nom poi hadu hamo blai perbing dang ret mengingi lekai kadon tang artli lightly dukan kamtam ti dukan pendet du dang ret ngi lek sang tu udon me yang tu pi gitu ki bladon do ki daki pau namung tu ngim ong e gitu handrai balai gini bri bidang wan na po Rajasthan na po Haryana ki yo pada ban kiyo ya trading license bansna ya kini di hardware dukan juki ki bahe lada ka longkum ni sei kata ki ekonomi jongi kan poi kumba ong iba pasak mena ngangsung hap ha bagi ong iba pasak mena kanu kari ka bomla hire ban control ya ki ekonomi jong kam nom dei hire kari jongi ika state Meghalaya ni ong bagani ka state Meghalaya ka dei ka state jongi ukasi buat garu hatu ka dei sya ngang ong bakam direct stidung yang limta nomor balai haduk mentang imla bon kontrol ya kini kejela jungi la kontrol ya kejela jungi da kini ki hek saipan bagi hek sepan kini ki priu jungi unless and until we control the economy we will not be able to call the state as ours nimla mon khot ya kini ke state kum state jungi ti shwa bingin ya sngap kendiat ya kasur jong upaj ba ngakuan peli yang pikir kali hatu kata ka executive committee ka batamai menta kala ne man ra ya ka jingkala hai ka lam mata ka BJP
ki bun ki members hang tei ki danglong ki bathmai kunu pi i bikila pun urlong ni kita ki perman ra kita ki jingkela ki jingtuna ki dana po ka HEDC meta kam tam air trading license ki brang thamai sudah baron kata jingkeli am best sweet pelat nama ta dong kit kam jong ka VPP ing la khot ye ki ru tamba ki ki daw ki bam lak ya New Trade Youth Development ki club la wan nga ada presiden juga New Trade Youth Development Council ka thong junga ka long ba kumnu ki kena semla jungi kin yo ya kam ka jam ka bebet ka bebiang ki kena semla jungi kin yo sedang ya ka business bakin kiu kena main la ban control ya ki ekonomi hapok state jungi takadaw ngi ong ya kani ki isi Home News nem arjar arsan it doesn't matter ka de VPP ne vidai kongres ne whatever ka isi ni kwa bagani ki isi kan pentrikam bat pendu ya trading license ki badang thamai kiba longkat kum ka kundon ka belabu apoka trading by non tribal 1954 ba pasa Nemak ba waktu jengkeli piong kila unang pi kila balik kila hok di batamai ada regulation group aremba pi kamde ke barang wan menta but kam don jing hang nu haru bakin la ban pendap kata ka jing ang nut kabar pada bakan manual mana bok ngikan bu nama ba ikan kene em ki barim ani kala khayang ni sispas na pi ke regulation ka kencana au 1950 ki ong bakino kino ki bla tre khai bateng hapo put usam do ke swa ban wan kene ka ai kanum khata iki ngila exam lupa iki Hari ini masuk tu ni kawai ba kalaisen ke bangi ai na Police Council lembaga 1954 kamdei ka hereditary license mah ba la ayu kapa kan dia sungkut kamdei kumta manga nga khai manga nga apply license Police Council ke ibet tol abang ikut islah ka ai nga semua kun juga kuat le license kuat le trading biang apply lah jom ti jingkeli memi mentah kita gimana ngatara kita ki bala khai la ya pateng hang ni apoka put usam jo ben rewo jong ni prior to 1954 ki babon ki kala khalat mo te umut kata ka angle won ong ki bala sa ispat system to kam don chu marka ka haka regulation claim tho ba mo kita ki bala kata mo kini nama kinu kita kar ki bala khai hang ni la san po snem dai ban ai be claim tho ta ki klam kim don ki condition ai kadum tang kawai ki balat khai apa tang shwa ka 1954 ka kade ka angam nukta manang ni syakmat kadon ke para 3 subsection A subsection A to F kita ki A to F kita ki di condition bangin ai license kai tengah trial rangi bat be ya ka principle jong ka ne ka regulation ni bat ka boram ki babon kali challenge hakut nadu ka por baka high court kamdon po megale hagoti babon ngut bagi barjala kila challenge ya habaki do ka license ya kan nanu kiram marbali habaka kan pada fi ka court kan interpret ya kan lo kemudian mental ada ngiong bangin renew show fi ngidi man sutu ka ni gawin mar babon bagi isi bagi parti ruki song ani la ada tangman renew to hab renew bank fi ban la ai license ni pi ka claim dan condition namar bala ICC ni hab IRC kata kam dan re hang no ka claim tho tamut kambi ba hin claim ke ang ayo menta hab renew hab renew ba bali PI last year mo ya kata kam dan tangan ngi hab syai ba te ka kani ka regulation ka kran gumno lada kini ki babat apa ka isi menta ki so thu ya kini provision pi kam dan jiga yero wat ban renew road dari babon tlina pi msasho tidak mlat renew ngodong siwe ki babun bahang ni lei ka syak misuse ka council babun ba ki karang ni ki don kawai ka jatkan mak license don type mah pi wholesale retail kan la jatkan regulation de henry ki sim kawai ka license nang tak pada ki le lai puja ikam kado ya ki senong pi utau we nganom chen ka teng kam long fair uyo ka license ban supply kini ki heavy machinery mentah uyo kontrak kapot ni grem ban supply manpower ka license uyo da kawai ka kam tu de but ikan council ya le yong mdon bele ka bar pada itu bang ba manual mana ba kum ngintip mo kanu khosi ba tangan itu ipi kadon ka sithi juga ka resip ka kadon ngai lam wi khona wong wa kwa bala kwa tri yo tap kontrak da ka sithi la le pentip so WM juga council WM juga trade bang bambanga uta basa angta ngala atas sang sidutan sertifikat kwa
kimi lai kerteng nga la menteri kan ni kakam ka bagi khot akawen ke department ting soba wat UI trade license syuk kat kum ka section 3 hadin sibna yo license to dokar la pentip tu bang ukasi ula dia mentah dong ngina wat ka solution kum no ngintip ba ula nang ngosi ke this council ka bahkan le la dan ba apply I public notification Mr. So has applied for trade license regarding banlek kata-kata any objection from the general public haduk kata tu ai tapi kasih mungkin file complaint dia dengan saya dengi sim dia tinggal nanti lahi kamdan kono ko jing tiak lakam kan to ti shwa bangin ya chmat mi kren shu halor kini kamat ngakwa ip bifinya page kindiat ya ke iba upat bapat usngo halor kini kamat tengnya page lang kini video Ni afterman style so hi baka UPP walayalam ke itu dan nek increments kam baka nek hi dakakam baka nom ai su nomang hi kumha ke jaka ke jumi halang pi area di donbun di barla hoi ke tu yo lang pi ino ong dai halang pi ke baka don barabor man kapor nanta kidon tu mini ki tonghor di don di barla ka tu kani salang le ke bawala bun ke bala keni no ya ke kam kai bateng dari barla बेस नया वाला कोई भी इशू नहीं करेगा ट्रेडिंग लाइसेंस जितना पुराना है पुराना वाला को हम लोग इशू करने मांगते तो अच्छा है क्योंकि पुराना तो हम लोग भी जैसा बहुत साल से है यहाँ से 60 साल से भी है वो ज़्यादा ही है 80 साल से तो ऐसा क्योंकि नया पुराना का तो होना ही चाहिए क्योंकि पुराना तो पुराना ही है ना उन लोग का जो है वो तो कंटिन्यू है ही तो अच्छा है ये नया वाला को नहीं कर रहे हैं तो हम लोग भी सही मानता है उसको तो हम लोग को तो कोई तकलीफ नहीं है ट्रेडिंग लाइसेंस हम लोग को जो भी है रिन्यूअल अभी तो अभी मार्च खत्म हुआ अभी से हम लोग रिन्यूअल का प्रोसेसिंग में अभी का कैसा है वो तो हम लोग को इतना मालूम नहीं पुराना वाला में तो जितना हम लोग जैसा किया वैसा मिल गया अप्लाई किया तो हम लोग को रिन्यूअल मिल गया कोई वो नहीं ये लाइसेंस जो नया लाइसेंस रूल आया है हम तो कोशिश करेंगे तो मिले ये सबको मिले ऐसा अगर टोटली बंद कर देगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा सबको प्रॉब्लम होगा और बिजनेस में सब चीज़ पर असर पड़ेगा इसलिए हम रिक्वेस्ट करते हैं सबको मिले ये लाइसेंस ट्रेडिंग लाइसेंस सबको मिले They are decided to not issuing any new license to non-tribals. Okay, it's okay. Those who are coming new, for them it's okay. But the thing is that those who born and brought up here in Meghalaya, like us, we are here bought and bought. We are working here as a labor. But it's okay. For those who are doing their own business, if they will not get the license, how they will survive? The thing is that since they are born and bought here in Meghalaya, I think they should get the license or the renew, okay, to survive their life. Yeah, they decided not to issue a new license. Okay, they can do that for the newcomers who are coming newly entering in the Meghalaya. But those who are staying since forefathers, for them to I think they should be issue license. Ngasgo benong ba kadi garai ka ba aimin sim na ka benta ki nong shong shnong ki balik se ki bedon ni ka jimut ban sengkam sengjam namar ba ladangi yanujor agapor ka ba ki wepat ki jai bendu ki yolat ban sengkam mla benlen ki khamyo ki kam start ki kam shampang bat katu ka penlong ye ki bakin kam yo benta la kalong hakim kino ki benta ka bamut penong ba ki kami olat ban mi syakmat ban seng ye kam ki baper haba yunujor ba kajingla jong ki khasi ki jongi la shisha ngi kam dunah ki babun ki bentah ndri pan da ka bakanglat ye ki wi pan kane kan sa pen kelalong ya ki jongi ban perkhat ban le dalade ban kami ban namar ba ka situation kan sa pen bor yangi bangi hab ban seng ye ki kam ki baper Tiba suatu komersial semua mantan itu ibarat bakran khaduk mantan ki khasi ki kamduna haki babun ki benta. Te kamut la kadai hakaliang ka jingnang jing start lani hakunu kaliang. Te kumnu bingi laban iba kata nginyo kata ka 70-30% haba ki kena ki jongi ki samla ki jongi ki mlang skill hadu kata. Pi ka wei ikan pau ya kentien mo sus tam. Babaro ki bri bastap manu ban lak ban len ladam yok kalat kumnu lai ban kren tegaya kum ju hiru ya ki kena samla jumi ladam yok kalat kumnu kin pen i bagi nang ya ketu kam ke jam bakin trai
Kidon kam ya kata opportunity. Kidon kam ya ka opportunity. Mana ba ai opportunity kena semelajungi pi. Mendon dia ba ai opportunity kena semelajungi. Let ki factory repair ki ong am ki beri jung pi ba jaitu. Ki jaitu ki kena kesejungi ki ong bagi beri ba jaitu. Le jaitu san ngot tum dai sis pangot ba jaitu. Pi la de jaitu san ngot pin ayu lut barok sis pangot long kami hap kan kata. Dia ngi siap keren bor-bor. Ngi ong bahai company bahek boleh pidon jaga HR department. So that you can find the right person for the right job. Dah bagi HR department jumpi kam terekam hati. You hire somebody who is not good enough for that particular job. Tapi kena lu dia baru khat kani hap himo. Dah hajing sia ban be you tu beri dan ban be no you tu HR manager. Kada melong mta kai. Ti mta kai ke ba kungsan kolong ba. Ni dan kam ban ai kalat kan ti kena samlajungi langi ong ha kam business. Dan ni ha kam bagin jo ban trai ban kata i kam kijam kijungi. Ka district council, ka government of Meghalaya, ka depan find ways and means. Ban ai ya kilat kelenti ban trai kena samlajungi. Ba kenang bakin la ban piang ya kam kejam. Ways and means kamut ban chulet di skill development program. Kan don jimut you ban di skill development program. Kam don jimut ban di skill development program. Ngang la deb ban subu way kena samla ula deb ya ka training bandaj ban long kum nong khap snyo unapen bapli la adep nong tu liwat kam wat jam e rum yo andala liwat kata ke jingerap na government of Meghalaya dan scheme la de yo ya ke scheme di ong liwat dagaram na bang ki kot ki selagi balai project ki ba lai porukom ki ba stu stau shu dan kami gerontor na po bang maliwat ya garam ban bu itai dukan khap snyo dan kami gerontor nong terikam surkar na e pinjo. Kadang kan ke sarkar kawan rakyat kami pa bakin ease of doing business. Ban rasyu kita ki kam ki jam nak bentai kena apa kejela. What kind of ease of doing business? Hagono gadol nilai ease of doing business. Somebody has to define us the meaning of ease of doing business. Somebody has to define kaya jimut kabang ni ba ease of doing business. Kata term bagi orang ease of doing business day kadai kam day na matagi beri jungi kadai na matagi beri bawan na bar wan invest ni pot state jungi wan ong na matagi jungi ease of doing business kata kamut ngong baik ba keren ya Meghalaya Rural Bank kabdai ka state sponsored bank keren ya Meghalaya Cooperative Apex Bank kaba partly owned by the state of Meghalaya. Bakini kidai ban ai ya karam na banta ki kena samla jungi bakin sedang ya ke kam ka jam free of interest. Kenang bagi kena samla jungi kin jump into entrepreneurship hagano ka benta ka bagi kwa ban jom. Unless until pilek kum tade kata ka ease of doing business kumbo omane find somebody else to ban define ya kata ka meaning of ease of doing business. Kam less interest. Ngam try ba kan pi the government is there. Rega government of Meghalaya ka government of Meghalaya ka simram na po EDB ban chnai gini surak bol khoi itu kena pi ban chnai gini project bahe onla dip chnai gini project bahe nomor ba ka project long around 5-6 thousand crore tem don bang long qualify nagi contractors jing barok ngi Andala adep nang ta ki wan rai kontraktor ki bawan nang tai ban chnai kini project bahe ban chnai kini project bahe te bisa ka wan nang tai na po EDB kala wan na po EDB ka po ya po State Bank of India na State Bank of India la pen terekam ka sarkar Meghalaya again kala lej hang tu ha po you kala lej kini kontraktor ki badai na po mainland India ka bisa ka wan na EDB ha State Bank of India na State Bank of India ka wan hang po kini kontraktor ki le rap yang satis mainland India hai ka bisa ka dan po State Meghalaya there's no money. Kat kum ke reporting bi dang dang shen ngasung thu bagi don kita ki kadang kata jing shifting kadang kata jing air bala dang ngim khang no ban ai kita ki trade license kan don ngin na bandu kam no ne ka kamai ka ji jong ru kan duna lan ngin rit no ngin khamri shu mu pat ne tang ba pasa habangi pe pa statistics house nem ka kan dai spanyo puar kita ki non tribals ki don kumbale se 4% mentali kla her shu probably syakap khra khandai percent ti hangnu ka don kata ka jingma kita statistics ta jong pi ngam tip ra hendrai ki bai lap i pendapat number of trade license baka KHEDC ka issue ta sok shulong la ima ma degi sana jan ru hoja
Tip show lah ne em bingin tip bakat nu hidon kita ki non tribals metadon ne em kita ki bila ke pi larang ilit na district council ka nu teli ke district council kala ai trade license ma nalor kita plus another 20%. Ma 20% ki bom judan trade license kai be ain be. Ma kan hike be na kata. Te bodong kala akhir te nom her kumbala pau hi kala nang kiu mun chwa tang lasar mata si khapsor ke apoi kini ki bom de ki kasi la sedang pur keleng-keleng. Te kumang ong menehi ba ki kasi jongi ki bong ti ba kong ba le sir henry ka jing sto jonga ki kilala ba kasi ki jongi bantarai ka runo kamru wat ki baret du ki mio kasi ya kata ka baka eli bazin jangan syu batangai pi ka dan wi ka dukan hajan dis council ka ba ki babun ba ki MDC ki staff ki isang ta teng ngai isdei tu dukan sya kasi yo ki mia yo tan dukan jungki hakatu dukan ba desha jung tu dukar nadu manager wan ra na gujarat ki nong sai pela na gujarat ki nong samsya na gujarat ha ki dong nang sudong wan ra na sudong lut ti idan wi kendon apoka 1954 section 3 subsection A subsection D nga harai bong bal shwa ba pin I trade license payment page kadan jing mentoy ne em yau khasi pi mentaka jing keli umi kani ka dukan sya ka desa council kal I trade license yu hangnu ka jing mentoy ka shwa sya ki MDC ki moy ki staff jing desa council hanrai hangnu ka wada jing mentoy te kamon ra re hangnu no jing mentoy tak daung ba don ki bam so thu ya kini ki benta kendian ba so si kalong yo don ki bam peju sakaba kawi ke benta fi ong pada ka MIP fi la on ra amendment la ya kemel baro hereng ni kelen ba habor owi ka an klam don ka kerteng juga di council habor ka an nawar ba habangi ong ni wan ra ya ka MIP kamut ban trading mang investment ka wan khai ke pateng te ban ka khai ke pateng kam de ka subject jong state by law ka de jong desa council pi manu bodon ya ka an halor ka khai ke pateng mde ka state ka desa council hakaji sang la khami lenti ki amendment kin don du khindet ba hab yo ya ka NOC na desa council shaban wan kita ki investors kini kita ban yo ka khandau ka siabru ka ka para tri jong sidul ka ha pa desa council pi bot ya khandau ko kiong bakin land bank nang tap ada kabar ban invite investors lu ke business kini ki ha burat lihat subject jong ke council bank hari kaba sosi benta kalong lada ya syahmat kene ka MIPA ki wan investor jengkeli mi atau ki kami trade license mungkin wan khai bai claim trade license nomor bagal awan nomor kata MIPA kimla ban bypass ketak ya kan ni bahkan klaim ba la dai ban besu akan ka amendment ya ke kerteng juga district council ka jing bamla jung ka state government ban besu ya ke kerteng juga district council hapo ka amendment jung ka act ka pen mutsni untuk kendian pi kapan lah kendian and the best time da ka state government ka amend kong ba shwa bangin khot investors ki have your NOC shwa bangin ai kata ka mo shimi dai kendo have your NOC on this council mut ngilong both side ke mo umdan mono ban shim kabul kat ba mantang ban mentoy shimat ke to pi ngrang bun hi kijing keli tamba kapor kam sha shu ngan ya bit terten i ba warsa ki kijing kan thok ki ba khaddu na pi to nai suppose second ni nak jempet jong atuk sulong baik kumta ba ka trade license hi ngila de mentek lakam de musu ai pathar kajing ai bon ka trade license ki bre bo wan tmai le ka de ki bangi khap ete ba him de man su island namar ba kum ong iba ka de ba mane ka ma ya example mantan ngia kiu sini introduction ngepet mantan nanong tmai ki la sang kiu shadu sapa mau boleh ini la de village patang hang te halat nong krem udan ukasihi ubadan ka hardware store ubanang bahaman tray hadu kata-kata ngasombo ulakio bahaki ong hana kambit dor na u bane kini karmarwari wat de ki dakhar bon ki bala wan thit na u kapen i bangi khasi ngi la nang kio
bat ngilak nang menteri business kum mi kita kijat ki pala nang kiu ngim dei pan penduk mensim miki ngi depan ai mensim syuk depan ai mensim miki ngi depan ile hi man khang kham tam mi bawan temai ngaling ong di bandan kita ki age of network mau besut ong gibril AON te kum syuk bun ko ma US ki dan embi ki green card ki different cards da pila sa hang tu la kham slam pila kham yo kabu da pidang syuan menden ka tieng kalong baham mi halia jungi udah kharu barang sa hotel lo ayo trade license tangga yin padan tang sa wai dum pat sa wai dang sa hotel lo trade license te ketu ka di ke ka pa pen tieng kan te ki yo kabu ki wan ki bre bana bar ki bala he lepa ka pa banyak no jor bang ngi tingem la kum mi kita ki te di man khang te kna kan kum no ban pet kata le singi khap ya man biang le se ka district council ka khap ya shong ka khap pen klan chu ka an le se pet kata ka rukom kin banum ai lat ki bre ki bawan tmai mdei ba ong bang isu isi lot kat ya badan ndai ki bala sa ne la de ki pos nem de ki spa nem mata kum bong ima mene kum mi ki tu ngim dei ban khen namar ma ki la long ki khasi te babon ki la ban shu ong no mo ki la im la sa ne kim nang shi ban phet nang ne ndai ban ong ki ba thamai pat ngai i hi ka tam la ngim la ban len mo ka chi ba phi phai phi ni ki business ki banang pli thamai mata ki di ki bri ki banang shu ban dang ndu banai arsnem licenem ki wan hang ni thik tang ban shu pli business balai ke jing duna kita ki non tribal ki basa asulong lu banganga yu i ki ba original hi jong asulong dai ki bala na du menu ki ba ie je kan ka snong jungi ma kim la sha asu te ki la phet tingi ngi le ben yu briu ba khamya jan yangi bat ngi kudup pan man yu briu banang wan menen bo suban tam mentu nangi katu kan ki ba let's say kat ka jing start jong ko VPP ka jing start jong ki isi tmai ngi dan hi kita ka jing kermen ba ki la be hi ban ngi kwa hian bakin ma balai ban kentiu ka ban riu ta ki dan kata ka opportunity nga thalai nga ka party ru ka dan kata ka political will ka masyu ong no baki kwa sisa ngi shu a hi ta jingkelman baki la ban le suki kam dei ka kam ka ba suk economic khmat ru ma masyu ong no jo ka isi menta nei ngi dan kam bakin pen kala ngi dan kata ka jingkelman bakin dei hi ban la but la dei so manu habakut ka dei nam ta jai ban deu pangi la ai 50 minute thank you sir thank you ba pasa tok khu le shibut da phi ka benta ka ba khadu da le ka jonga kadon ka 1954 regulation kadon ka rule arya khandai kabadan kamme kumba nakaliang ka isi jonga ke jadi si menta kila ong kila kular kumbong pat ba ula khami lenti ma ko khamtam me kumbong pat ba ula khami lenti ula angnut la ru ta ka jengkermen banum penduk mensim ban ai mensim su pa dei ban trikam hok yaki section jonga ne regulation ban khang be yaki beri ban khang klemda ya pen bat kalu dong bentaru ban ka benta ka ar bangi kren ni ka trade license kida basno kida benta wah habyo NOC hima bat ka KGDC ka habru ban pej bahai ngi do basno ka boram nganum ong ya baro ngam ong baro kilong komju dan ru kita basno orang pi kiba generate revenue lemba ki NOC trade license kadang adu kata nganum jer kita ngari don ong ngam ong ya baro ndi ba baro kilong benta hidon ki bentang na pi te hadu ya kita rape ka hima meli mu ba pe ya yo gahat hab ya pe perman mar lada pi ka ngi ong ban khang ya ka ba kan tu ngi khang na ji khang pli ji khang ni demlong pa dai pi ngi hab su tu blok na baro benta tharang ba ngin la ban pendai be kene bat kumbang ong kentang ya wai nanga lada don gaman la bet lada don gaman la bet ba so tun ka jisngo junga hi kum we na ginong ilam sang balang ngasngo ba ya trading license hi de ban pendu ba yek barang wan thamai khamtam ha ka we dei bat kini ki retail and wholesale retail and wholesale ba kini ki dukan sha ki yu par khoi ki badang tu belai bang ong ya kata nomor ba ngimla ban ya kren ya ka ga bang impat yu i de ya ka ga bang ala i mengahi ka long ba pi kini ki kampar khoi ki bri jungi ki lala mantre na kata kadau nga ngai skam ba kani ki isi ka bamta kum ba kala kren kum tu kada ben le kum tu ban khang be sbak hi nai asu i ta trading license hak we dei begini ki jat kam kum ban chui thu khnai pi in between chaki khat khandai spa khandai phu nyau khandai pu pra e hakini ki than maru khnang area bar khoi ngim cha su yaki barjala bagin wan to
Hagipor shwa kata pini iba ki dari syang tu bun ki kari ba penyat ki shed ya ki jimpam ki buper ki nong snakali ever khoi ki nong the pedropom right from 1997 onwards sejrong Boshet puri khasi shed chana tarka everything gitu fi Indian dish bar khoi ki brejungi ki shed tu snakali ki shed ki le ki brejungi sna sabon Sina sabon di supply yang selom borok kue degi berujungi di basnang tu sina candle making degi berujungi sini ki degi berujungi basna why balai kami kata kim kita ki karkhana ki berit namar ba ngimsha su ya ki briu bakin wan nabar ban wan hang tu ban set up leni ban lek business ladang ile kumta hagi jakaki ba bun ba apa ke area jong ke Khasi Hills Autonomous District Council nget nga kibriu jungi kinjo ya ko opportunity bantrai kamtam ki khana samla jungi kinjo ya ko opportunity bantrai bakin ya kio bat bakin bat kilat kilti bansang di jai kam ki per te haki jaga ki bahap hapo jong ka khirnit ke bahenriu jong kariti sensyari Kibar jela ki don kam ya ka license na ka district council na ka benta ka khai ka pateng bat ki we ki kam kamai ka ji kat kum ki kendon bala besiap ha ka khenrit ka bahan riu jar ka taru don ki papin inya ba kani ka rai badang shen da ka executive committee ka long persya ya ka khenrit ka bahan riu ka papin mi jingkili pinban halor ka bha kamiat jong kibar jela ki bala khala he asan hame galia na bun pateng ya mentahi ila ban syukurman ba kani karai kan om ai khubor ba bakla sekibriu jong ka jilla baca karihi baro kawai sisin pat nga ai khubleya baro kinok simenta menta ka janmit iba manual badwar ya iba pasaru wadi ba sotun bad ya pi kinong pe ki jongi ba pilaplat por ben pe ya kani ka program hadu banyak ndo pat hakwe ka episode khuble shibun